kene dei tang jing perkat pi tharai pi don kam ban yo spah haduh katno ban ñiew le de uber riewspah ni uber job ha jing em ciklur spah klur sandali kali red kiper remdor ar podli truk artli JCB pradli ki yeng kawai restoran bahe Mumbai tharai don kam ban yo haduh kata ban ñiew le de riewspah baru ba job haga jing em kiba duna nagata kim job haga jing em dari si pinong kiba duna nagata te hoi kiba yo hi to lada duna nagata katno kin duna ba on ñiew ye ki badang riewspah namara da pi ong ho ki baduna na pi ro ki kham duna na pi ro ki riewspah hi tang ba ki de ban yo haduh katno kham duna katno na pi lane ke ke jing ken jong pi ban pen ye khlat ha pedeng riewspah berduk ke jing ken jong briew ban unang ban pia ha pedeng duk bar riewspah haduh katno tharai ke jing yo jong beduk pin ñiew yu beduk haduh katno ke jing yo jong riewspah pin ñiew yu riewspah ngana thoi pi kane ga shudai ka bami negor kom perkat jong briew ka jing perkat ka bakla namar la da pi ong ho oi pindon ar potli kitrok artli JCB we ga restaurant bahe kumala ong mane la da pi ong bad pidon kamon yo haduh katto ban ñiew la de riewspah da ne tau briew long successful briew job jing em la da thau ye ga spah jong pi ke jing don jam ye pi lemmat ke spah la da ñiew la da thau ye ga spah je pi de ga spah jong Elon Musk pidei tang we uba trut kendo la da ñiew ga spah jong pi de ga spah jong Warren Buffett de ga spah jong Bill Gates de ga spah jong Mukesh Ambani pidei tang ki we ki ba trut kendo malaga sngi ki bompoi shino kumta ke definition yang sukses agi jing em kam shong katno piyo katno pimyo ke sukses ke shong haga jing em ke sukses agi jing em ke shong haga jing hun haga egi ba pidon manta lada pideu briew ubodon ke jing hun pidon ke jing ja thaj balada pijja thaj pideu briew ba job namar ga thong jong ga spah kalong ban yo ja thaj lada pilong briew bala ja thaj ga jing em pideu briew ubo successful pideu briew ubo job baru riewspah jim ka bible kong ngidon ga bam ngidon ga jan kup hagane ngin sngohun lada pidon ga bam bat ga jan kup kata pin sngohun pidei ubreu ubo job haga jing em namar ga bible kong ka jing riblei lembat ka jing sngohun kadai ka spah ka bakraw kadai ka jing mentoy ka bakraw kadai ka jing job ka bakraw ka jing em so kam shong kat no klur pi lum haga jing em ka shong kat no pi don jing hun haga jing em namar ga thong jong ga klur kalong ban don jing hut ka thong jong ga klur kalong ban ja thaj
kumta pimla ban define uno ubaduk uno riewspah ai briew ong mauhi ai riewspah ong mauhi riewspah abadu ong hibu riewspah reban penyeper ban pej uba riewspah on pej po yo ubaduk usngopo namar ba umpoi yo ye spa kum uneway kare ke babakla berubah job hajing em ubah job de to briew ubahun laro yo si spa klur uhun laro yo si klur hun laro yo si lak hun laro yo si jar hun briew ubahun udeu ta ubadon jingja thai don jingja thai yo briew ubom hun no non namar kata kajing riewspah kamsyong hakas pa kabagilum ni bertai kajing riewspah kasyong hagato kajing hun kabadon hagajing jongpi ladaga ajing ja that ye pi de riewspah ngam ong ban ye syong ban jai tu ban nong was tu paklai kini dek tin blai bala pi hun pi de ba ja that bala pi ja that pi la poi ha ga jaka jong ga jing job ha ga jing em